ophis u General Manager District Commerce and Industrial Centre Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 10 tarik u Lber ka la pynlong ïa ka District Level Industrial Exhibition 2026 ha madan NSCA Pahamsyiem. Ha kaba la sakhi ïa ki nongseng kam seng jam na kylleng kiba la wan ban pyni ïa nam ïa u soh jong ka kam kaba ki la trei shitom ban wanrah ha kane ka ïew pyni nam kaba ar sngi. Ïa kane ka ïew pyni nam kaba ar sngi la wan ban plie da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan ha ka jingïadon ryngkat lang ka Kong Balakynti Rani ADC ka Ri Bhoi, u N Upadhyay Additional SP, Bah GFW Pariat General Manager DCIC, u Bah Kurbah EE PHE, Bah B Nongkynrih Tourism Officer lem bad ki nongseng kam lajong na kylleng ka Ri Bhoi kiba la die ïa ki tiar ki tar ha ki dukan ba la pynkhreh bha. Kumta ter ter. Ka lah ban dei na ki riewshimet, ka lah ban dei na ki society, ka lah ban dei na ki self help group, ka lah ban dei na ki department, bad kumta ter ter. Ki industries department ka dei kawei na ki department kiba la don ka bynta kaba khraw ban pynthikna ba ki nongseng kam lajong kin ïoh ïa ki lad ki lynti kiba bit kiba biang na ka bynta ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat. Ki la wan ban ïakynduh kumba 12 ngut ki longkmie ban wan ban pan jingïarap lem bad ka application ka jong ki kaba ki ong ba ngi kwah ba phin ïarap ba na ka bynta ba ngin thied ïa u ksai ba ngin thaiñ jaiñ. Ba nga dang kylli ïa ki nga ong ba kaei phi la leh baroh shi katta, kiei ki kam phi la ju trei. Bad ki la ïathuh ki ong ba ngi thaiñ ïa ki jaiñ. Te ba ngim pat ïoh ban thied ïa u ksai ryndia namar ba u kham rem. Ngi thied da une u ksai na shapoh Assam. Bad ngi thaiñ ïa ki pla, ngi thaiñ ïa kiwei kiwei ki jingthaiñ. Ba nga kylli ïa ki katno phi don pisa ba phi la kynshew, ba phi la pynlum pynlang. Ki ong ngi la don ka pisa kaba ngi la kynshew. Bad ka application kaba ki thoh ïa nga ki pan ha kata ka por ki ong ba phin ïarap ba ngin thied ïa u ksai 60,000 tyngka. Te nga dang ong ïa ki te baroh 60,000 ba ngan ai te ïoh khia eh. Na ka liang jong phi ruh phi hap ban contribute. Ki ong em ngi la pynkhreh ïa kata. Na ka jingshisha ka total ba ngin thied ïa u ksai ka dei 80,000 ki ong. Te na lade ngin pynmih 20,000, ngi kwah ba phi phin ïarap 60,000. Ong te nga kylli ki phi don ka pisa, ki ong nga don ka pisa hapoh ka bank account ka jong ngi. Ki rah ka passbook ruh ki pyni ïa nga ïa ka balance ta ka sngi. Ka pisa ka jong ki hapoh ka passbook ka jong ki ka don 80,000. Te ong phi don 80,000 balei phin thied da ka pisa lajong. Te ong em. Ngi hap ban buh ban kynshew ïa kane na ka bynta kiwei kiwei ki jingdonkam ki jong ngi ruh. Ta ka daw ngi la ïakut ha ka komiti ba ngin shim 20,000 nangne bad phin ïarap ma phi 60,000 ba ngin ïoh ban thied ïa u ksai. Bad ka jubab na nga ka long ba kaba eh ïa nga ba ngan ong em ïa ki. Ka daw ka long namar ba ki la trei shitom shuwa na lade bad ki la pyrshang na lade ruh ba kin kynshew ban pynmih ban contribute i 20,000 na ka liang jong ki. Ha ka ktien phareng ka don ka ktien kaba ong, you deserve, then demand. Long kiba i dei ban ïarap sa pan jingïarap. Kine ki la contribute lypa na lade, ki la saving, ki ong na lade ngin pynlut katne ba to ïarap ma phi. Kum u MLA, kum nongmihkhmat, ka eh ïa nga ba ngan ong em, hap ban ïarap ïa ki. Ba ngi la ïoh ban ïarap ïa ki lyngba da ka scheme kaba ka sorkar ka ai lyngba jong ngi ki MLA. Kata dei tang ka nuksa ba ngi ïathuh ïa phi shaphang ki nongseng kam. Ki don shibun ki riewshimet ki kynhun kiba la ïeng ha la ki jong ki kjat namar ba ki trei hok ïa ka kam. Ki pyndonkam hok ïa ka scheme kaba ki ïoh. Ha ki snem kiba kham mynshuwa lyngba ka Industries Department ka don kawei na ki scheme kaba ngi tip kum ka PMRY ha kato ka por, kaba la bun bha kiba la ïoh jingmyntoi.